U Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba un sa ïakynduh ïa ki bor pynïaid ka NEIGRIHMS ha ka 19 tarik u Nailar. Ka jingïalang kan long ban ïakren halor ki lad ki lynti ban kyntiew ïa ka jingshaniah jong ki paidbah ïa ka NEIGRIHMS, khamtam ha ka jingpyndonkam ïa ki lad jingsumar bad ki jingpule kiba don ha kane ka institute. U Bah Shylla u la ong ba ka NEIGRIHMS ka dei ka jaka pule bad ka jaka sumar kaba heh bha, hynrei u sngewkhia ba ym pat shym la pyndonkam pura ïa ki lad ki lynti jong ka da ki paidbah ka jylla. Nalor kane yn ïakren ruh halor ka kyrdan Institute of National Importance ne ka INI kaba dang sahteng, kaba u Myntri u ong ka long kaba kongsan na ka bynta ka jingroi jong ka NEIGRIHMS ha ka lawei. U Myntri un leit ryngkat bad ki officer ka tnat ka koit ka khiah ban ïakren ruh ïa kiwei ki mat kiba ïadei bad ka jingtrei jong ka institute. Because actually, this actually I was planning for a very long time because I have seen that people of NEIGRIHMS being like a institute of a very big institute with multi-speciality hospital, but it is not being taken advantage by the local. So there are certain concern from the public. So that's why I want to go and meet with the management of the NEIGRIHMS to ask from them, to know from them that what they are planning to do to earn, to have that confidence and trust of the people to take the treatment from NEIGRIHMS. And at the same time, there are other issue also, like what they have done all this time regarding this INI status of NEIGRIHMS, because this also is very important. So that's why I will myself along with my team from the health department. So we are going to tomorrow. There are other agendas as well. So these are, but mainly these are the agenda which I want to discuss tomorrow. I pyrtuit ïong nga toh ka Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba kwah lai skor ma khon. To am chan ne pha gang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo to da bun ka ram tem e tiar de ki. Oh, to kong Bana. Oh, ïa ki biu nga ni ne ma. Mem ki ni ma wa di. Tama nem ïa ha. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ka bali bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wa ong. Hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai da ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque ko e ram sorkar ma. Kam pa da thrang nga la duh mynsiem da ïoh skhet o kam u kwah.